ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki pulit jong ka East Khasi Hills District ki bala penlong ye ka jing tokit ka babania halor ka jing Pynbthei bom da ki runar ha police bazar ha ka janmet jong ka lai photerik ubanai kala linkot arzar arpuar ha khmat ka khardop rung jong ka Center Point Building Police Bazar Shillong tang ha po khanjat kenta da ka jing yo jing tip ka babania na ki tinat sentiat kila yo kem yo wei usam lalu Kat kumukurwa bala pa daw Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District uba Sylvester Nongtenger ha ka jingto okit uniw samla ula pla hakmat ki pulit ba uday ubadan kti ha gani ka kampen Pynbthei ubam IED bat ula kamru yalade ba uday u area commander jong ka Sengking Atiar Hanyo Trap National Liberation Council uba pet ye ka Shillong region Uniw kerwa na katanat pulit ula pentip ru balingba ka jingyalam lenti jong uniw samla ki pulit kilayo kurup sa uway ubam IED bempat Pynbthei na ka yengsa jong ki bahayeng jong u kabadan hanong thamai bat ya uba ki pulit kila punjulor no hakmat ka jing donlang jong ki nong sakhi Hakabaya day bat kani ka jingjia ki pulit kila register case sa Sardar Police Station bat pengat yo une ubadan kti hapo ka section 120(b/427 jong ki Indian Penal Code bat hapo ka section 5 jong ki Explosive Substances Act